Kawei ka trok dumper kaba don ïa u registration number ML 04 C 4248, kaba dang shu wan pynhap mawshun na ki bynta Byrnihat, Ri Bhoi District, ka la leit syllad ïa kawei ka kali jong ka company Jio, kaba dang pyntrei ban pynbiang ïa ki network lyngba ka jingtan ïa ki connection line, bad nangta ka la leit ban syllad sa ïa kawei pat ka dukan kaba don harud katei ka surok bah. Katei ka jingjia syllad ka la jia harud ka surok bah hajan lad sha office C&RD Block Umling ha ka nohphai sngi jong ka 19 tarik u Nailar 2022. Ha katei ka jingjia baroh ar tylli ki kali ki la julor bad donbok ba ha katei ka jingjia ym shym don mano mano ba mynsaw, bad kaba donbok ruh ba ha katei ka dukan kaba la shah syllad khlem don briew, kaba katei ka dukan ka khlem plie ha kane ka sngi. Katkum ka jingïathuh u nongñiah kali dumper u la ïathuh ba um shym la lah shuh ban teh ïa u lakam ka kali hadien ba ka la don ka jingthut ha ki bynta jong ka steering box, kaba u steering um treikam shuh. Beli jong ïa te la wan. Wan sina. Wan selfie. La wan sini. Oh. Kumno phi poi ban accident sini ne? Ha? Steering be. Kut steering? Oh. Kut steering box? Oh. Ha? Hi ngat ba katei ka kali ruh. Oh.